Meghalaya United Christian Forum hakakruo bala pelat tau chairman Pastor Reverend Bat Kupar Dunai lapan pau baka sngi ublay kade ka sngi kentang na kabenta baro ki Peit Kristan hakajela ban let chiki yang mani jengki lat no tangki kat tu kat ni ki baju penlong hakiwei pat kisngi kate ka jing pen pau jang ko forum kade hadin baka sorkar ka penbena ban penkut ya ka Tamasa cherry blossom hakasngi ublay kumta halor kani ka forum ka kentu ya ka sorkar jela bakan Pynkynriah no ya ka sngi ban penkut ya ka te ka Tamasa na ka sngi ublay baki labu kum ka jing burom lang ya ka jing sngo jong ki Peit Kristan ki babur